Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka jingïalehkai athletics ha ka lympung Meghalaya Games kaba san kaba la long ha Tura, West Garo Hills District, ka la poi noh sha kaba kut mynta ka sngi. U Skemlang Suba ka Ri Bhoi District bad ka Glorify Kurbah jong ka East Khasi Hills District ki la ïoh ban rah ïa ka nam Best Athlete. Ha kaba kheiñ kyllum pat ïa ka rukom ïalehkai ha baroh ki lai sngi jong kane ka jingïalehkai, ka kynhun jong ka West Jaintia Hills District ka la ïoh ban khur 17 tylli ki takma ba kynthup ïa phra tylli ki takma ksiar, saw tylli ki takma rupa bad san tylli ki takma rnong. Ka kynhun na Ri Bhoi District ka la wan ba ar hadien ba ka la ïoh ban khur 15 tylli ki takma ba kynthup ïa hynriew tylli ki takma ksiar, hynriew tylli ki takma rupa bad lai tylli ki takma rnong. Katba ka kynhun ïalehkai jong ka East Khasi Hills District ka la bat ïa ka kyrdan kaba lai hadien ba ka la ïoh ban khur 10 tylli ki takma kiba kynthup ïa san tylli ki takma ksiar, lai tylli ki takma rupa bad ar tylli ki takma rnong. Ba nyngkong eh nga ai khublei ïa U Blei uba ïalam ïa nga kumne kumba ngi long. Bad ka kyrteng jong nga dei Elenti Jingkyrmen Kejahrin. Nga ïalehkai mynta ka sngi 3000 bad mynnin 5000 meter. Ka jingïalehkai jong ngi mynta ka long kaba teng eh shisha. Ba ïa ka 5000 meter nga la ïoh gold bad mynta ïa ka 3000 meter nga la ïoh silver. Te ha kane ka por mynta ka jingïalehkai ka long kaba teng eh bha, dei ngi la khun katba lah. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa i Jom Sista naduh ba nga dang rit nga la ïoh ban practice bad i wat la bun sien ngi kynduh. Te naduh ba dang rit nga practice bad i, mynta pat nga don bad i Sar Bning ban practice. Ban ai khublei Jom Sista namar naduh ba dang rit nga ju practice bad i. Ba nga ai khublei shibun eh ïa i. Te mynta ruh nga ai khublei i Sar Bning Star ba i lah ban practice ïa ngi. Bad nga ai khublei ruh ïa kiba ha ïing ha sem namar ba ki kyrshan ïa nga, ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para. Ki tyngshan ïa nga wat la bun sien nga duh i jingkyrmen, hynrei i teng kyrshan ïa nga, ong wat pynleh noh ei ïa ka sap kaba U Blei u la ai. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa kiba ha ïing ha sem ba ki la teng kyrshan ïa nga katba lah. Bad ki nonghikai ruh ki tyngshan ïa nga ba nga leit ha ei ha ei katba nga ïaleh ka jingïalehkai, ki kyrshan ïa nga, ki kyrshan ïa nga ban jop beit ïa ka thong. Te nga sngewbha ban ai khublei kane ka por ba mynta ïa kiba ïohsngew kane ka media. Te ba ka sngi ba ngan sa jop biang ïa kane jingïalehkai jong nga. Wat la bun sien ngi ïakynduh de. Te hynrei nga ai khublei shisha eh ïa baroh kiba sngap ïa kine ba ngim dei ban kynran dien, hynrei ngin ïatur ïa ka thong ba U Blei u la ai ïa nga. Tang kata, khublei shibun.